dim Beteng biasa kau icing ruai. Ruai tu nomor cing ruai ars palai po. Sipai jong Jisu. Sipai jong u Jisu renti barolang habariu katuroi yang intur syapran Kristus kam ten jongi ubadon bortam syaka jing jok tiau yang iun yalam ngin betai miang rekod menkong Sipai jong u Jisu renti barolang habariu katuroi yang intur syapran Kristus kam den jongi ubandon bortam tangka jing jong tiau yang iun yalam Lakat makanang jer lelei wat genra Syanya tang u Jisu dei mau basya Lakat makanang jer lelei wat genra Syanya tang u Jisu dei mau basya Hajeng syakriau dan gakam kerhai Kiba hamban kringpan Pensyain kiba swai Man kasni kaporhi Yungin kentil nam Syaka jeng jok tiau Yang iun yalam Lakat makanang jor lelei wat genran Syanya tang u Jisu dei mau basya Lakat makanang jor lelei wat genran Syanya tang u Jisu dei mau basya Makanang jor Lakat makanang jor lelei wat genran Syanya tang u Jisu dei mau basya Lakat makanang jor lelei wat genran Syanya tang u Jisu dei mau basya Kemkot kebalai Samprang tungin nangtur Hakal yang utrai Yalam yaka gospel Yadru hajing syai Hukum jong ungin lem Bainong ai kandang Syaka jing jok tiau Yang iun yalang Lakat makanang jor Lakat makanang jor Lelei wat kenra Janya
jor lei waken ran shanya dang hu jisu dei ma Lakat makanang jor lakat makanang jor lei waken ran shanya dang hu jisu dei ma ubashan lakat makanang jor lei waken ran shanya dang hu jisu dei ma ubashan Blay nam ta buram chung amen. Tika por kala biang minda sedang na ikini ka jing syakri ka bakhadu jungi ka hakabangi yo bani shimbentalang haka singing festival ka jing khawai jing rai ti hakani ka por shabin yach prang tuing ne pendam lang jing doi ko ka jing babling sien pat trying idam de kuchai ngo imi Bamila pernah ni sesian pat atrai winyo ekban wan kumni akabang inyo ekban Yesteng nang sesian pat hakani ka jeseng ka bakhadu ka jingrakhi ka jongi yakani ka youth Sunday ka youth week atrai ka bakum ki samla trying na yo ban shim gibenta ba pher hakani ka teo brush teo but khamtam ru atrai bai pinkut no yakani jingrakhi ka jongi ni doi bamem yalam ni try kani ka jeseng ka bakhadu atrai But khamtam bangi yo ekban la ban plan iki minsim ki jongi bangi roi but bangi yaro emiru kumjo but ru ba minyalam ni ru minsim jomi try na do ka bastang hadu ka bawai no jokani ki shakri ki jongi to so ni ki jing doi ki jongi mi dam ngoi pan kini baro akrtang jisu amen ti kani ka por ngin yo ya ka Nyo bazang ya kaniga jing syakri ke jangin dah ke jing rai ke ba ndrius pa san pukandai nak batmai bat lai pulai nak barim ndrius pa san spa ndrip kandai nak batmai bat lai pulai nak barim bat hadian kata ngan kerpat I Mr. Pinskam nau siet menyelam ini agak polis sang bat betuai Leilong kaburam ki kamulale lukun ula pabayangi uit u ai la kaching kakuna bansil kakredab neng upli bakin rum Kibril Duyaro yang trai Sngaper ba Ukren Duyaro yang trai Bigi bin riu syadmen Tuwa
pa ai burom ya ulale kampla das nam blela pen jing sius pa janai jing im hagi bangek ukular ban ai nong po ubak rau wan dang yet kem ka jing ma pa jing su uji su un shem tu ya ro ya utrai ngap rte ba ukren tu ya ro ya utrai piki ben riu shat men tu wan da ujisu ukun sha ukpa ai buram ya lekam bela ki kam ki bakrau la le aprtei da uru hadolut jinkmen kayai stay in rei kan salong la kampalan andaya ujisu ninjo imarkman tu ya ro ya utrai ngap rte ba ukren tu ya ro ya utrai piki ben riu shat men tuan da ujisu ukun sha ukpa ai buram ya ubulale kam la Te ashwagnya le ho play ni duai man play ka tu nak tien yum play ki bang ila ni shem na ka tasman ka barem kal nong ka ba ka proverb kal nong ka ba lai khot ka ba san ka ba hinreu ka jingroi sam ka ba shispa khot ka ba ningkong ka ba art na ka kitab ka ba thamai pat na ka Matthias nong ka ba nyo khot ka ba nyo adu pra wat kunjuru na ka Matthias nong ka ba khatwei khot ka ba art pra tien ki bang kum ne tunget hau trai dala ka donut boro bot wat sanya hala ka jong ka jing sempang ha kilinti boro tu pla yu u te un pen bet e kilinti ya jong me tu ya kan ut sngu tanat ya utrai pi ka perthai boro tu syakri ya utrai da ka jing kaman tu wan na khamat jong u da ki jing roi tuan nga pi baro ki bathan bat ki bakhya ka jingken dengan penjam ya pi tu shem ya kaling kor jonga hapin tu hikai ru nangam nabanga bolului bat ubaret ha ka do nut dengan te pin shem ya ka jing thaj ki men sim jong pi tu pan te on sa aya pi tu wat te pen sa shem tu tie te on sa ple pi na babaro bapan un pudiang bat ubawat un shem bat ya bot tie on ple tu ni lai dong ble jing phai
sesien patrai wanani kum ki khun ku jong metrai ban ai ngop da pendan buram metrai trai melale bahasa hajing im jingi nadu mensin kong trai hadu menta ba melala ingi mangin position ni jaseng melala menirap ingi mangin long kum netrai ditan hajing isnai jong i jong me trai mangin lala trai mangin long kum ne kum mangin long trai akhani kapor ai bor ikinong yalam trai kamtam ki ban yalam ya ka praise and worship yaki sing festival bat ki wek bat ki benta ki ban sawan hadien trai bakin yo man sem trai ban yalam ban pan pendo ya metran trai jisu ai boring trai kum ki kena samla trai mangin la sya ban pun sapreng ka gospel jong me dang bon trai ki bapat yo ban ma dia gospel jong me trai kan tau trai rap ingi trai kum ki kuna samla trai mangin la sya trai ban pun sapreng ka gospel jong me hakateng sunani pan kini baro amen. So banai kublai Mr. Pentcam Noxi, blashem ya kini benta ke jongi, bopuli ketian jomble buat ke jing doi, but ni kerman but ni doi boble nak kerkui pi, hak jing syakri ke jong pi ublai buat kam tambu pinang yo ke jing ke jing kia, buat bapinang he nangsan ke jing nom siam. Dia kini ke por pan ngin yo so ki jing pen benda. Buat hadian kata ngin yo ya ke jingrai kerpang ke beningkong na ki dekat komiti balang buat hadian kata ke baar na ke jes senggentai kan ombyang ngin yo ya ke jingrai kerpang ni dekat komiti balang buat hadian kata na ke jes senggentai buat katba ngidang yo ya kini jingrai kerpang ngin yo ruban lumi ki jingaingo. Dia kini pun subhawan kadi sekretari bin ai cipun lah. Ngai kumlei pi boro sesen kerteng wat yang tam trajung Yesus Kristus. Mana priang subharu awak iki perlok jengi disciple group kimlala menyedan dekat bani kini kepor bani alam kini ka sing festival di ngakerpat ya ki nong sarai ki kot komti balang ki nongkit kam jong jeseng thei ki nongkit kam jong ka junior C society ki nongkit kam jong ka senior C society ki banrai ki jirai kerpang ki khat komiti balang jeseng thei ki choir jong ni choir jong ka senior C society num siam bat ki banai group song na ka junior C society unlawai ka ni jeseng subhabanya sa sipor bat song ka cakau pidan tai long i jingkerpat. Dia kum ngin yo so ya ke jingrai kerpang neki dekat komiti balang ni kau buat hadian kata na ke jes senggentai.
du định con u lầy lù thao yu riu chính một cái chính sự kênh ông cả chính siêu hát ca quê tên u bồ rên các chính sự tình ban na mar các bọc u du nó cả chính sự ya le persha yu le kum ta u do no jing su chong u le pen ban the jing di u ple la chicken in u la pa ya u ji su yu pre ban pen up chính sự ba chiếc xa hàng nghi un ai ha pretend đâm khu nào sai afterman cả chiếc sông hari un trai thằng kỳ ba yai ne ha un trai Jesus Ken yo ka ching pa ba ching su chong u yai ap ni len ti ap ker men ha u trai na ma ching su pa shi sha yo tan na u trai ap ker men tan ha u trai ka ching su Shahangi un ai ha pretend da ku no sai akrmen ka ji sokari utai Jisu kular jing sokpo juku Yaki bayai ne haduka bakun long ki bayai ne upper man ha utrai in your Jesus bom ju kut hakari utrai upper man tanga utrai ka Jesus ba shahangi un ai ha pretend da ku no sai ackerman ka jing sok ari utai
So when I could play yakit khot komti balang but ye jing sing kan thei ki bala ai ngi ki jing rai ki ba pen kan ma ngi bin up kerman ho jisu bin yo ye jing sab bom jukan di bro artili ki jing rai ki srem tambah lagi jang ki ser ma kalong ki ba stunat ba ki lagi jang ki ser tambah ki jing rai ki srem dia nga doi bu ble nang kerku ya phi haki jing khamtam ba phinna banang shakri yu ble de ser jingrai jong phi baru kum kinang hikai yang ni bat kinong ai ban yalam nanti ni rukum ki samna haki jingrai ki jongi haki jing kibaman ke sini baru ba inang yo ya kata ke inspiration bangin rai neki jing kai jopi dia kani ka por pan ngin poi sakoi pat ke benta ban ngatrai baro nang ni tep mengya up ya ka bangin yo ban ngin sa yo e kani ka sing festival dia ngansa di showin poi sa ta benta ngin yo ban doi gi ngin yo ban ai ngin yo ban doi gi ango ban kerpat hakan ga pori teman besan W1 sat bin sobha ban ai jing kerku gi jing ango kan ga por Thank you. Kukupa jangi ubah bling ni ayu ime kutrai na markani kapor kabakentang ya kamasya ngi kukikon samla ke jong ma begin dan hakni ke yeng kabakentang ke jong ma ya kaban mani kaban syakri ma ban yuro pendan bram ke teng jama lingba kani ke program ya kabakum ka senior society pen bet ni bakani kapor kata kalong lingba ke jing khawai jing ruai ni doai ablay ba men isnei ban yalam bagi ki ibaro kelong kat kum kaman ke jama bat ngai ngo email umta ke jing lam jama ne kapor kumenta hot kum shibantan ke jing shakri ke jing email ko pa ke ni kapor ngon ban IT kini ki jing ai ke jing ko pa shikam ke jama hot ko try ki long ki badut e habe nujor bat ke jing kat khu ki ba kraw kumule the akieng ki sam ke jing ri ablay ni kapor ngon ban IT ki ma kerkhui ki ko try pen kentang ki ko pa krang basnu ki benta bakum ka senior society kan pen kami ki kan long na ka benta ban pen kraw ka keteng ke jong ma baru ban pen yar ke hima ke jong ma kerkhui ka wai po ya kti ke plano ko pa wai ki tu bom smela ru ban no ko try bi le sin number tak bobon ki daw ikir kerkhu ko pa ai ngin ma ki jing kerkhu jong ma ba ki jing pendap pen bang ke jong ma ha ki jing jong ni manak si Yarap ni kam tam ki khon ke jong ma bingla ban ai le ki donot ke jong ni shama ban long ki jing shai ke jong ma bat ki saki ke jong ma hakan ka perthai ke bungi en
Wa ye kapor badang sa barok ko pa nya IT hama ting jong jising dwai amen Tia kaniga por bangin in push kaniga sha koi pat kabenta bangin sayo ya kaniga singing festival hapo ka jingalam jong ka disciple group ti ban ngaso ban ai kublei ya ka disciple group ba kila yo ban one ban ni bandan la ban ni kaniga por ban yalami kaniga singing festival ti ban ngan sa kerpat I temanusan ki simle rubin sa ai ka jing ben company tu shushu but ru kumjoro iban yalam ya ka singing festival ha jong ka disciple group ti kani ka por shaman IT sha ka disciple group ban yalam ya ka singing festival ninyo ban yishim bentapat da ka bang nirwai ya ka jirwai ka ban druspa art point ka batmai but laispa knai puan da ka barem Ndrius part point ke batmai, balai spark naik puan barem. But hadian kata ngansak kat di teman besan kis emne binsa yalam ingi ke besar jong kani ke cinseng. Ngakwa banlong usipai hapo kalamali ngan ko musim yu jisu utra yu bahakli ngan sim ka jingkin adyar bala bandayanga bangan yo long arta usipai ubabha trai babha dusyong bat nga kat barhem katuma andawai hagari jing shai ngan syong ala karta karhem jurkat ma minta upaman upenjot ki sumba me ding jong u ki thong syanga patlon ngan king kasti ka jingeng kawan lam min sim ka jing dak libat syadam ka hobat jing penim trai babha tu syong bat nga kat barhem katuma andawai hagari jing shai ngan syong ala karta kat bakanang curkat ma tulong kajakari ai boryanga banjai ne banjeng ruklem dakhi ti onda kut kajing len kajing imru lawai ngan yo syong tachi junom hari kajing sukjai trai babha tu syong bat nga kat barhem
katuma andawai hakarijing shan ngan syong halakarta. Đâu bên công nghe nghi bên bao của chính số ở dùng lấy và cũng các con hôn nghi lạ ban giờ đón bên ta làm bật phi cũng các balang thằng này po lom siap mo nghi ông siap thằng này po lom siap bật nghi ai kêu ru ya cái gì seng samla jong lom siap các ba khát ngô balang nghi bây giờ đón bên ta làm bật hàng cái chính lệ cái men cái jong phi ya cái youth Sunday te nagaliang jong nghi cũng các con hôn ngi ai kublay youth Sunday fi baro ki para bangai ki biit ki badan hang ni balang na du kinong sharai ki biit kalong ka jingsingan ki bakraw ban i bigidon kinong sharai ki biit ki jongi ban pensingan ki samla hang ni balang ban ong pi ki samla fi long ki badan bok ba pioi ki long kpa ki long kmi ki bakrsan ba fi om tang haga jingduain re ka metru kumjo ki wan menya kersan fi bat ka jingdon jong kinong sarai ki blong kpa ki long kemi ki long ka jingker khu ba kerpang fi kumgi khon samla jong ka balang hi baro bat aga bai dei bat ngi kum ka kunhon ka dei ka sien ka baning kong ka bangin wan aga balang ka jong fi kani ka kunhon ka jongi kani ka disciples ngi don mentala khat ways nem ilaya la khat ways nem utrai la yalam ngi khat ways nem hajing si shang ngi dang ye don chu ngim dei tang kum ni Rena kidaw kijing tungko program jong iwe nigi dkhot jongi iwe nigi dkhot jongi di temam san di soyan ilahap banlet ya program ka jongi syate sport nong spong aga jing tungko program bat siteng ila ya pia no ila ile stay bang yawan sini kumni ya kum ka jing peni tho aga ne kapor ini iba yang aga ne kaliang iba tem gitar iba precious ini hang ni ite iba tem ya bass iba rex felashla ini yang ni di ba mic, bat ini iba kraw, bat iba tem drum pat ide iba enbok renta tiang, bat ngah bayang ni ba dalam mulai tim san case imli, bat nging ide nang kebalang nang te na lumparing, resif la yos ngau kebalang lumparing, kadon sya jurong tiap do, tak dah feedback ini berkhot ngi stang, dai, toh itanat bafir Sengotenat bani fi ba pier ke pier kemen khambun sin he bangi wan chi yang jong blai bun sin ngi long nom long ngi long serious ba ngim ke ngi pene bi gador jadi besit kham rekhiru ngim ke ngi pene bi gador ngi long serious ba blai khamong ngi bi long serious do kata-kata blai kwa ngi samla ka tien ngi jong blai le kemen ko samla ka jing long samla ka jong fi le kemen ublei mung khangi ka jing le kemen ngi ngi samla le dang ka wei ka ubu ngi ka wei ka long ba on sabishar ya ka jing le ka jong ibat ka ba kumno le kemen ko samla ka jing long samla ka jong fi ka dei ngi le kemen ka ni ka trio le kemen jong ngi samla ngin le kemen ha utrai mde ha ka perthai ha utrai wa chi sin ngi le kemen ha utrai ngim long serious kadur kam le ban long serious ngidi ban kemen ngidon ha kayeng ka jong blai ngidi ban kemen don bun ki para mensim ki bakodor ki belong ki samla ki rangba ki long kemi ki babon ba ki bakwa ban dry ki bakwa ban nech ki yeng ka jong blai le ki mio ban ne kumta namar ka ap ka jingma ya ki agi babon ki state wala ne ka state ri india ka jong iru ki don
Bat cebar jong kadi India ke jongi kidon ke bekum kita. Ngi aingo yu blai. Mo blai jongi long bobha do kata-kata bot udang plingi kini kalat. Mengilak balik kemen lajut. Ya ke kerteng ke cemu. Kat ba utrai udang pli kalat. Tu ngin penon kam hok. Ya ke por ban syakriyo. Jadi por ngin yo ban ya chakmat. Ya kini ke jing syakri ke jongi. Di ngin yo ban yarwai ke jing ruai. Bat iba precious in selam ya ke jing ruai. Ngarung an ruai lang. Ngandon lang hajan ngan ruai lang. Ngampala ba. Ngan ya syue don bentalang. Dari kindon ki bentar-bentar ki bangin se shim lang. Dan kau iba precious in yalam sebab. Kanungan na pleng jupi ki pagkamen na kanang janmet. Mikop pa do pagkamen da. Mikop pa pagkamen. Kanungan na pleng jupi ki bamat ki jing hayeng hasem ki jing pang ki jing sitom tang ba piwan hang ni ka janmet namar ba pagkamen pa. Ngalong kumta. Dan bapang ba sitom hayeng. Ndai ngawan hang ni da ka jing kemen. Balai ngawan. Balai ngakwa ban yaro yu. Marang sutu ya kajing krau kajang u. Anumla banyaro ya utrai. Klem das sutu ya kajing krau kajang u. Bon na pedeng kisamla kajangi isurwai songsit. Henry kindiat ki berwai da kajing shaman sim da kajing ruwa da bat da karwai da kabarwai da kajing shirham. Kindiat bas sutu ya kajing bat bakin ruwai penon burom yu. Hane ka janmit kaya bang akwa kalong ba habang iwan sa kayeng kajong blay yan ay tilut ilade met bat minsim kamday bang irway hang ne ban pin sungutanat yano reno kamday bang iwan ban pin i bang inang hading sisa ngim nang ngim day ki batriam ngiyo praktis tang lais ngi ngim day ki batriam ngim day ki manang wat pet yangi kumno ngitem kumno ngirway hanray wan hakani ka janmet da ka ba pipai shote hatu ulale yu ka jingem ka jongpi hatu ulale bha ne me ka jingem jongpi yeladi ngas nguthu ya ka jingle bha ka jongu hapdeng ni tayo ki bang esyam hayeng ngaso kumbangan quit no ya ka ne ka program henre ngap mat pat ya ka jing don rengkat ka jong ublay ngas nguthu pat ya ka jing krau ka jongu ngas nguthu pat ya ka jing lambet ya lamrenti ka jongu bangala bandon pat hakane ka janmet buat hapdeng ki igi baro ngabret iki ta baro bat ngawan banyaro bat ban penon burom yu ngiwan hang ni namar kata bret lut iki jingkit ki jong pi baro bret lut iki jingmut jing perkhat jong pi ba pinle sibet ki ba pinle lasai perkhat tang kawe hatu utei bangi mane ulong deserve ma bangi mane hatu utei bangi yarwa yaro ulong deserve ma bangin ruwa yaro lada pisu tu ya kajing krau kajong u pin salak ban ruai nadu ka do nut bat kajing syampang kajong pi ini ruai kajing ruai balik si kidi balak lut belong simple ba lada pimla ru pila ban but nadien kilong iba simple ba tu yaro ya ka kerteng utrai yaro ya ka kerteng jauh Tuyaro ya ka kerteng utrai ya ka kerteng jong
ong tuyaro ya kakerteng jutrai yaro ya ka kerteng jom shabam jukun hinggai ruai yaro kerteng jom tinggal pendam hikmat kejongi dengan jami ini khabrib lagi hikmat kejongi bahabangiwan nak nak kapor om dai bangiwan dak jing song shit kejongi bangi ruai hak dengan jami om dai bangi ruai dak jing song shit kejongi Rebin ke perkhat ya ke jing krau ke jong u bangin salak ban mani ya una do do nu ro shisha troang yang mana ke jamit kin gopa om ne ben pensu bahaya no yano kin gopa bi ngim nang kin gopa bi ngim tip kin gopa bi lingi shan ya ka sang tip le ke jome men elam yang kin gopa bi men simu jome undan ringkat bat ngikin kopa bat ngi sungutu ya gajing don ga jome kin kopa ga sudan kam yo men simu jome bun khilat lut hang na ga yeng ga kentang ga jome kin kopa bi ban agar par khmat ga jome kin kopa nom ye no yang ngikin kopa bi abang ya lam ya kini ya kan ga kenhon ga jui kin kopa bi ya kan ga jingruai ga jui kin kopa bi syaka khet ga jome kin kopa bi wal sya an kopa mar kata ki boju upaman kin kopa bi kin ap thap yang ngikin kopa nikin le don bor ga jui em ga jui hana ga jan men hari ka dei tang ga wi ga thong ga ta kolong bangin surwa ya ro bangin mane ya me kin kopa bi pa ni kin baro ak ding thwan ong tim Jesus Christ amen ina ra tu jurwai boang haba atrai ki kam jong me nga perkhat ngin ruai jai suki ngin perkhat ngin jing ruai ngin ruai na do do ngin ruai jam ru ngin jing ruai long lai lud haba atrai ki kam jong me nga perkhat kat nu ngada da jing lengo ba krau shisha trai na iklo na snu jing riu berhan geleng sao dong ka bol jong me ka hum sim jong a man sim jong a to ya ro ya utra melong ba krau melong ba krau Dong ba qua and sim jonga to ya roya utra melong ba qua sisimin wai haba atrai ki kam jong me nga perkhat kandung ada da jingling no bakra ga iklo ga snow jing riu pertan geleng sao do ga por jom me ga pa men sim jong ga to ya roya utra om shiro imetra melong bakra men sim jonga to ya roya utra melong bakra sim jonga to ya roya utra melong bakra and sim jonga to ya roya utra
Jangan toya roya utrang ini rajam melong bakra try Melong batra sim Man sim jonga Toya roya utrai Melong batra Melong batra sim Jonga Toya roya Elong batra Elong batra sim Jonga Toya roya utrai shisha try maneme Elong batra Elong batra Nagajing tap kti namar kajing kraw kajong u Udah hok shisha banyoro namar ulong shisha bakraw Ini petanya kajing syakri kajongi tak banyarwai kajing rwai boong Ali pi kun ublay the jinkman tungin rwai Ini rwai da kajing kemen hagan kapor Alepi kun ublay da jinkman tungin rwai Ban pen sawa jing it ublay Ban pen sawa jing it ublay Sao dong ka khet utrai Sao dong ka khet utrai Nginang ya cha seyon iten nak chong u trai nginang ya cha te cha seyon cha nong ba ku chong u trai Piki kun us im beneng Yêu nam klem wai Bên na cơ tên utrai cơ lệnh Bên na cơ tên utrai cơ lệnh Ba bên rêu thêm utrai Ba bên rêu thêm utrai Ngân nang ya cha seyon Seyon iten na chong u Trai ngin na ya cha te cha seyon Cha nong ba ba ku chong u Ngin nang ya cha seyon Seyon iten na chong u Trai ngin na ya cha te cha seyon Cha nong ba ba ku chong u Piki kun sa sisien Kun usim neng Tukin til nam klem wai Bên na cơ tên utrai cơ lệnh Bên na cơ tên utrai cơ lệnh Và bên rêu thêm utrai Và bên rêu thêm Ini wajah nang ya Genang ya cha seyon iten na chong u Trai genang ya cha te cha seyon Cha nong ba ba ku chong u Sa sisingin nang ya Genang ya cha
정부 라이나 야자대샤 세요 자nomba baku 정부 라이 Subah menisong. Ane kapor in khot iki arli ki special number. Kata kalau naga baningkong naga junior society shwa wat hadin kata naga senior society. Ka junior shwa but saka senior.
Hello, check. Hello, check. Check. Hello, check. Bro arli jingruai, naka junior but naka senior. Kikren naka juk ke kubor, imat bagde ke team yut Sunday hi. Tem lak lan deng ngin hak banyaruai, hak bagde ke team hi. But bro arli ki jingruai kikren sepang ke jingkermen ke bangiyo, bangi pai shau. Bro arli ki kubor kikren sepang ke jingkrau, ke jingkermen, ke jungi, habangi shania hau. Hatu don hok mo bangin yaro kat ya utau bangila ban kermen kat utau bangila ban shania tuju ba api. Hatu di hok ne bangin yaro ya utau ba ngila ban shania bangila ban kermen. Mi osngau. Di hok em bangin yo bangin ai ke jingiro shu. Ada ime pa hayeng pentit tang ga juti ke ba ar hajar la yaro bro sisnem. Kanutam le yo te. Kanutam le yo te. Bangila ban kermen. Balik bhai ngi. Aga jing em ga jing kebaman la kasngi. Kanu mana pring jumpi namar kata bakwa ban yaro yuta. Lane ya kata ka kerteng. Kanu mana pring jumpi bakwa ban yaro. Tang we ar lai. Oh tu labon. Aralut. To. Buna pring jumpi pidik samla. Ngatrai pim tat ban yeng dei. Dei. Te tong ni yeng. Nginer wai ya ka jing rwai yaro. Kabong praise the Lord, hallelujah. Yaro you try, hallelujah. Ngat try borok nyanang. Nya doai, bangin yaro jam ye un, ya ka kerteng ke jong utei. Bodon hok ban yo ke jing yaro baro. To ni yang lang baro. Praise the Lord, hallelujah, oh praise the Lord, hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, oh praise the Lord, hallelujah, hallelujah. So she sing, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, oh praise the Lord, hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, oh praise the Lord, hallelujah, hallelujah, yaro you try. Yaro you try, hallelujah, oh yaro you try, hallelujah, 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 yaro you try, hallelujah, oh yaro you try, hallelujah, hallelujah, chan mai chu. Chan mai chu, hallelujah, oh chan mai chu, hallelujah, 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 chan mai chu, hallelujah, oh chan mai chu, hallelujah, hallelujah. Dong ini asngapnya. Nga itang iway banang ban action song ban le action ya katu kajing ruai the rest kishu ya thap kti to compare rapinang ban le action mo kan kam itanat kan long kembangin ya ini ro in penki kti ka kejat nomor ute wa ingi ka kti wa ingi ka kejat wa ingi ka jimut jemperkat wa ingi ka khmat wa ingi ka sentur in pedon kami kita nrai kalong leno ingin chu ya ro tang ka kti ka sentur mero ya ro tang na sentur ka kti par mero ya ro lut baro mo ting ni ro abiang sisisien ada piala mo ya mo ta 1 2 3 4 praise the Lord hallelujah oh praise the Lord hallelujah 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 praise the Lord hallelujah oh praise the Lord hallelujah oh hallelujah
hallelujah. You rock, you try. You rock, you try. Hallelujah. Oh, you rock, you try. Hallelujah. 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 You rock, you try. Hallelujah. Oh, you rock, you try. Hallelujah. Hallelujah. Singing in the light. Singing in the light of Jesus. Singing in the light of Jesus. Singing, singing, oh, singing, singing in the light, oh, in the light. So she's singing. 1, 2, 3, 4, singing in right jump. The light of Jesus. Oh, singing in the light of Jesus. Singing, oh, singing, singing, singing in the light. Oh, in the light. Oh, walking. Ngatip ka ben walk hang tu. Dekat balong mah. Walking in the light of Jesus. Walking in the light of Jesus. Walking, oh, walking, walking, walking in the light. Oh, in the light. Oh, dancing pat long nom long tem. Tao kat balong sepenki singkai mo. 1, 2, 3, 4, dancing in the light of Jesus. Dancing in the light of Jesus. Dancing, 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 dancing in the light. Oh, in the light. Oh, tingin lihat say we jumping. Chicken tea mulu mala. 1, 2, 3, 4, jumping in the light of Jesus. Jumping in the light of Jesus. Jumping, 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 jumping in the light. Whoa, in the light. Whoa. Tương ai cái chính tháp tí show try. Ngay tân nát ikimei ki jongi. Bagi yasat, bagi tháp, bagi kenti. Along balik exercise artat deh. Toh, kasutanat. Kawai ke bangile amdei nam tah ban pensubha yangi. Lada pimle ru kamlile. Nei pin subha yote. Pile ru namar pidan ikine bo ai utai ta. Pile ru namar pidan ikine ki kalong renyeng ke jong pi ke bo ble yu ai. Te haba pikemen piero yu. Ladam kemen mla ban yero. Wat ubas nu siru dang yero. Ngai ladi ngang sutanat ban yero, ladang so siru ngai yero. Bar ngatip kine baro ki jaban pen bahaya nga. Ngatip kine baro ka di kaplan ke jong u. Udan kaplan. Ka tim jong yut sandir ka keren ka tahi. Udan kaplan nam ta jongi te belengin ki kuslai. Belain kuslai nam ta kalasai. Udan kaplan shu IT be hu. Kadon kam ngitang bangin shu IT bangin shu duai. Bangin shu khot kerpat ka kerteng ke jong u. Nang sukwa ban yero.
Nang suka ban ro. To. Ini pentingnya ke jing ro ke jing itu ong pi. Ke pi kwa ban ruai. Mar ngi nga oi pi klam yo practice. Ngi yakut la yakut hang tu to ni ruai kata. Tengim pat yanang decide ke jing ruai ru ngi practice ba ki worship. Mar bah bangidon ya ka praise and worship dan arbenta. Ka we ke praise, ka we ke worship. Dan re benlit ke worship klem da ro shwaru kam don jingmut. Ron kam sungi bang ni ro shuyute bagin semane yu. Tin ni ruai biang ni jing ruai mo. Ni ruai ni jing ruai walking in the light, dancing in the light, let's say singing in the light, clapping in the light, kam thap but jumping in the light mo. Tang kita kisan teli ki jingle ki jing itu. 1 2 3 4 Singing in the light. Or why jump? The light of Jesus. Why come jump? Singing in the light. Kat no kalau berkrau. Singing, Oh, singing, singing in the light. Whoa, In the light. whoa, Walking in the light of Jesus, walking in the light of Jesus, walking, walking, walking in the light. Whoa, in the light. Whoa, Clapping in the top come here mo. 1 2 3 4 clapping in the light, Yes. the light of Jesus. Oh, Clapping in the light, Ni top ya ka the light of Jesus. Clapping, Oh, clapping, Ki ai ka jing ya ro. clapping in the light. Oh, in the light. Oh, Dancing 1 2 3 4 dancing in the light of Jesus. Dancing in the light of Jesus. Dancing, Oh, dancing, oh. dancing, Kot depan ni metro. dancing in the light. Whoa, in the light. Whoa, Last jumping 1 2 3 4 jumping in the light of Jesus, jumping in the light of Jesus, jumping, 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 Oh, jumping in the light. Whoa, in the light. Whoa, Tunggu nak jing thap ti yang so try. Ile ikine gi baro amdai nam ta jong no re jong no. Nam ta jong tei badan hok banyo gi jing ro baro. Tenopor ina ya bitanya ke jing ro ke jongi. Na ya bitanya ke jing ro ke jongi kana ke jamit. Tak bangin ruai to ke jing ruai ke bong. Na thala yo sngolut ke jing ruai pareng. I'll praise in the valley, I'll praise on the mountain. Nyim shum lapan create project dat and re kat ki bala ngin ya ruai mo. Sengap ai kentien but ai ke jing ro shu. Oh, praise you, Lord.
praise in the valley, a praise on the mountain, a praise when I'm sure, praise when I'm doubting, a praise when outnumbered, praise when surrounded. 'Cause praise is the waters my enemies drowning. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord. Oh my soul, we've got to praise the Lord. Oh my soul, I'll praise when I feel it, I'll praise when I don't. I'll praise 'cause I know you're still in control. My praise is a weapon, it's more than a sound. My praise is the shout that brings Jericho down. As long as I'm breathing, I've got a reason to praise the Lord. Oh my soul, praise the Lord. Oh my soul, I won't be quiet, my God is alive. How can I keep it inside? I won't be quiet, my God is alive. How can I keep it inside? We've got to praise the Lord. Oh my soul, praise the Lord. Oh my soul, praise 'cause you're sovereign, praise 'cause you reign, praise 'cause you rose and defeated the grave. I'll praise 'cause you're faithful, praise 'cause you're true, praise 'cause there's nobody greater than you. I'll praise 'cause you're sovereign, praise 'cause you reign, praise 'cause you rose and defeated the grave. I'll praise 'cause you're faithful, praise 'cause you're true, praise 'cause there's nobody greater than you. Praise, oh my soul, praise the Lord. Oh my soul, I won't be quiet, my God is alive. How can I keep it inside? I won't be quiet, my God is alive. How can I keep it inside? Praise, oh, praise you, Lord, my soul, praise you, praise the Lord, oh my soul. Kena kajing thap ti so try. Kena kajing ruai ka kren. Ngan ruai ya ro yu la ka long ha. Ka rhythm la ka long ha ki rilom. La ka long ka ba long sha la ne when I'm doubting. Kum ta ter mar uteu di badan hok ban yo kajing utip. Ngin sha ro bet ya u. Ini po isya ka benta jong kajing mani ka jong yu blai. Hane ka jan mek ba menta ngatip la ya than. Henry klam ka jimane pat kam don jimot ila ya ro yu ya jing kraw ka jong u ila ya ro ya ka jing yo jing kermen ka jong ya u ila ya ro ya ka ek baro ya ka bau ai hangi hana ka por gin leit lang sha ka jimane ka jong ya tribe nong penim jong u Jesus Christ. Ini rawai ka jing rawai ka goodness of God.
kibanang inirwai jam inirwai na do not ka jong in ngap thu ya ki kentien jong ne ka jingirwai goodness of God. I love you, Lord. Oh, yes, Lord. For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. Such a sin. I love you, Lord. I love you, Lord. For your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up, yes, Lord, until I lay my hand, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful, oh yes, Lord. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. I love your voice. You have led me through the fire. In the darkest night, you are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness in your wajam, 'cause all my life, 'cause all my life you have been faithful, yes Lord. 'Cause all my life you have been so good. With every breath that I am able, I will sing of the goodness. Since you sing, 'cause all my life, 'cause all my life you have been, oh yes Lord, you're faithful. All my life you have been so, yes, you're so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Your goodness is running up, it's running after me, yes Lord. Your goodness is running up, it's running after me. With my life laid down, I surrender now, I give you everything. Your goodness is running up, it's running up. Your goodness, your goodness is running up, it's running after me. Your goodness is running up, it's running after me. With my life laid down, I surrender now, I give you everything. Your goodness is running up, it's running after me. All my life you have been faithful. In the right jump. Oh yes, Lord. All my life you have been so good.
of the goodness of God. So she said, 'cause all my life you have been faithful. This is a try. All my life you have been so good. With every breath that I am able, I'm gonna sing of the goodness of God. Ngin roi jam tangki surjing roi. 'Cause all my life you have been faithful. Kis ngusha bo try long kum ta roi jam. 'Cause all my life you have been so good. Every breath that I am made. Ang shirwai making go pa. I will sing. Ang shirwai ka kerteng ka goodness of God. No, I will sing. I will sing of the goodness of God. Try jugi long babha. Kajingi kajungu kabashlay nagi babom jukot shaki babom jukot. Kajingai ay kajungu kabashlay nagi babom jukot shaki babom jukot. Uniu try ubanging ye shakri ngiyamani hang ni kajanmit kabangi penkraw ka kerteng kajungu. Uniu ju ubalakha hashingon hakajing sngoret. Uniu ju ubawan siya ka perthai ban kiu halor jong kading panana menta jongi. Baru di ujo bahyar siya tiki riu yap baru bami pat niki bayap. Ulong nong job. Uni ubanging isyakri ulong nong job jong ki a baro ban ampat don mana orang perthai. Balak ban nong job. Ki paraman sim ki bakodor. Long pa ki long kemi ki kon samla. Ngidon kam. Yêu nêu nong job, hakajeng em kajongi. Kaperthai kalanang snew, ki samla kilanang kelon nakapor sakapor, ki ying ki sem kilanang pat kilanang pra, ki kon kena kilanang syaelam sekalanti kababakla. Kajeng snew ka ap hakajeng kang kajonga bat kajong fi. Hakani kaperthai kabanging em, ngidon kam kerke. Yo try unong penem jegi Jesus ngidarwai tu jirwai try ngadon kam. Oh, ngadon kam. Hakasur jong kajing duai nong try ngan I need you. I need you, Lord. Kam tam hakan kaperthai kabanging em. Kaperthai jong kajing sya penkelan. Usaitan kum using bekerhu. Wat yang apa dia piban ngoy no. Dangi ngem yo yu try kajing em kajong e. Usaitan on yo. Pada bau usaitan yo. On penmensau. Warun penyap yang ini. Ngin ruai nik jiruai ka ser jing jiruai nong try. Ngadon kam. Oh ngadon kam. Try ngawan bangan pla hang ni try ngalong jatai lemah me ngam long do no chong ngatrai alam try ngadon kam try ngadon kam oh ngadon kam man kipor ngadon kam ninong yada kahong jong nga able mingadon kam try ngadon kam yame try ngadon kam oh nga pada sisa try ngadon kam yame man kipor ngadon kam long nong yada
dia ni jiruai ngan ruai biang astor jo jiruai ban khot you try nong try ngat don kam I need you chano shno bangilat I kendo tang kajing tenjo ba kajing kajing penshoy ki baharu kom kham tam ngi ki kon samla khot kerpat you try ni kajam ni no try ngat don kam ngat don kam u try un wan badul kum mulolong nong job un polong ringi ki nong job ngi beteng ni jiruai se Rai ngawan bangan pla hang ni lemma me ngam long dot nut chong ngát rai la rai ngát đón cam ngát đón cam như mệt rai man ki por ngát hương như đón cam như mệt rai cái chim chông như mê nong yada ca ho trong play me ngadon ngirwa jam try ngadon kam try ngadon kam ngadon kam man kipor ngadon kam linong yada kaho ngin phai chu khtien ka jong blai chwa bagin panwai no ekan ngin long thali le se adangi mi ringkat klam ka khtien ka jong blai asukwa ban pen kan mau khandiat ya ka khtien ka jong blai na ka gospel kat kum lokas kala nong ka khat lai ka khot ka ban reu ka babun na pleng jungi ngi te bha shaphang ni ka jingja ong ka khtien ka jong blai kari ka pharshi shaphang uwei kun ran ubaladon ye la ka jong ka bri Badakan ka beri ka jong ulong ba ula thung so ula thung yu so hakani ka beri ban ula bu yu nong sumar ni ka beri barong ka tin ka jong blai uni kunrat ulawan ban wat so anakani ka beri ka jong uhi wan ban wat so bat om tang si sin ong ka tin ka jong blai lawan lai snam lai sin ban wat so na ka beri ne bo wan ban wat so shem so how do you number shem you so but about kham shem yo you so bao new riêng yang ba mu la thong ni de nu bora ka per ka jong about la thong yo ba klem sei so klem mi so wong yo nong sumar bi so ket no you man to you ban pen dap kai ka ni bri ka jong an pen do man to you pen khap nga kai ka ni ka bri ka jong a ket no you ka ni ka kan tien ket kalong to met hado kata ban ket no ong ka tien ka jong blai ka e ka bonong sumar bri so awong ukun rat te barabor haba ulet ban ada dei mga maphingi thung jing thung man ka por ban ngim yo bangi kwa nga bat phingin le komta ngin rat langila thung suntiu usuntiu ummi laisnem ngin rat no pen khap nya ka le yu khiu suntiu adangi thung yo jor ummi ngin rat no ada la bon snem ummi bat kat ke ke bangi le ka jing im jungi lada kam long kat kum ka jing kwa ka jungi ngisi pen kut no kata baru kun rat wong pen kut no long ka ktin ka jong blai nong sumar briso wong kum no ko kan rat to I sakani ka snem I se satang kani ka snem nganti penjam ya ka kendo saudong ngan ais bo lada sei so te ba lada sei so saket no para mensim ki bakodor ki para samla ki be ka jingkli ki bami yang a ba dia phi menta ka long hato ngila sei so le an men tau trai in wat yela di shimat ngila sei so ne em nam tau trai bla bu yang a ba dia phi ha ka bri ki jong u ka bolong ka perthai ngila sei so ne em
Padang empat sesok tu tip bau don siang nak mentah ke jongi. Tolong Jisu. Jisu mentah don habeneng. Baru ya saat nak mentah jong apa jong pi ong ketien ke jong belai ulong siang habeneng jongi. Baru ni ketien ke jong belai ke pencisya yangi. Ya ke jinglong siang ke jong u. Iwei Timothy ke lenong ke baar ke dekat ke basan. Pinsyam tu bong don tang wei belai. Baru wei siang. Balong apa yang belai baru beriau baru tahu Jesus Christ. Udangnya saat yang namenta jonga. Udangnya saat namenta jong pi iwei. Try se sakriga snem yole singi klem sei so ka jingim jingin wat yele di shimet ngitip biang yele di ngi sei so nem na tau try. Namaru try jingi habawan banwat so umwan ka ayom. Wan ka off ayom. Tip bae kata. Namaru try kwa ngi binlong kum kiwei pat kibami tang ka ayom. Ka ayom Youth Week. Ka ayom Christmas. Ka ayom New Year, ka ayom Good Friday. Ka ayom Easter Sunday. Utrai ukwa yang abat pi ban seso baro ki ayom. Baro ki ayom. Ban ngintip biang ba unwan baro ki ayom bat haba unwan ban wat so na ka jingim ka jong abat jong pi. Ngin pe ye ka jing bha ka jong utrai no prem jing Jesus Christ upset kan rat sakan ka snem ai lat. Ada seso te bhala da se sa ket no yu. Para mensim ki bakodor kan ka kentin kalong kentin ka bakhya do kata-kata la dangi perkhat. Bila dia shmet. Langila seso ne. Adang empat seso. Kad bau trai udang ai ngi kalat. Mandon hakan ka beri ka jong. Dongin seso. Banlong ka jingger ku nam ta ki wei. Banlong ka jingarap nam ta ki wei. Uni utrai bangingi maningi syakri ulong babhado kata-kata uya sat nam ta jungi bajong pim de tabu uya sat ka jing it ka jong u kalong bapalaliam ka bangim la ban kot bor ban sngau tho. Nam ta jonga bajong pi ukeu halo jong ding pna. Ukeu halo jong ding pna. Ulale bahaya pi. Ulale bahaya nga. Ukeu halo jong ding pna ban penim yangi. Ya sila da utrai kiu halo jong ding pna. Kaya ke banjai ke jing em ke jing. Ya ka testament ke barem. Kibriu kile apop ublay penslay da ko om. Kibriu kile apop uthang da ka ding biya ka sadom mat ka kamera. Kani ka juk ka bangi em ta kamper na ka sadom mat ka kamera. Ugi kon samlangin pet. Ngin wat ngin khmi tho ang ka tien ka jong ublay. Khmi tho te kum no fiat om kum ki bam start nei kum ki ba start. Ni hapan long ki ba start. Hakani ka juk ka bangi em. Namal ka dap tang da ka jing riam ka bahar kom. Tadang ngi ai ngu yu blay bu blay jungi ulong babha do kata-kata usha ila dia banga ba pi ngin em. Baru kwa yang nga ba dia pi bangin seiso. Ngin pe ka jing bha ka jong utrai jungi Jesus Christ. Ulale bha yo Lazarus. Ubran halum jing tep asaw ligimet. Jisu penimpat yo ulale bha yo. Ulale bha ka yeng jo ka Mary ba ka Martha ka long yeng. Da ka bau penmi pat yo Lazarus. Ule bahayo tu beriu batia life of rasnem. No hope. Don hope syo lakut jing kermen ngabat pingi don jing sitom sibnai ngi som long syo. Yo sisnem ngi so lakut jing em jongi. Ule beriu life of rasnem ong gaktin go jong oblay. No more hope. Don hope syo. Jisu long hope nam ta jong tu beriu life of rasnem. Ule bahay ke jing em jong baru pun kia yo. Ule bhai ke riu kan thai. Kepala lut ke jing don jing em jong kali sumar ke leng nam ta ban yo ke jing kia. Lamis nam khat ars nam. Ule bhai ka da ka ba ka bor na u ka mino. Bat ka pen kia ya ke riu kan thai. Ule bhai ke jing ya tho apo kana Galilea. Lade ban poi ke jing ja buram. Andre ba utrai don ule bha. Yaki. Baru le bha. Yo dakat halo jong keding pena. Ubriu, ubala penrem daga himaro. Bala pau pertai baro ya ka jingle ka jongu. Ublei ule ba ya ka jingem ka jongu. Da ka ba umap. Yo. Bat ka wei ka ba kong san tam ka ba ublei le ba nam ta jungi. Wai ti la jong khon.
jung Jesus Christ nakam ta ka prathai lai yones khandrio for God so loved the world abau blei blei kata ka prathai kat bau lai tino ai lo khon blakha marwai wat ong shu ka ting jong blei u banget hu tang u banget hu ka tien kami u banget hu on yo ya ka jingem bom jukot u nga bat pi ngi hap ne am hauta u banget hu ki para men sim ki bakodor ane ko por ngi nya penuai no yang ni ka jing shakri ka jung play nga skwa nya tu iwe example ibaret ba ngi ki khon samla ngi long kum ka lieng ka bayan ha ka kum ka lieng ka baha bayan ha ka kamla ban le ya ka lieng ha ba ka yan Dari di tat lada ka lieng ka sya ya ka bakan rung hapo jong ka di tat hang ta kan sangam. Dari dalile kanum ngam lada ka kamyo ban rung hapo jong ka ju ka jingim jongi ki para mensim ki bakodor kam taming ki hon samla. Ngi don ha ka perthai ka badan ka pop. Dari ka syong hanga balafi ngi ailan ne ya ka bakan rung. Balada ngi ailat ya ka bakan rung ka jingim ka jongi kan ni kan pengam ya ka jingim ka jongi. Ani ka por ngi yang lang ngi ruai ngi ruai ban penkut yang ngi jing shekri ka jing yo play modong play melong mababa nya ro ka jing ba ka jong u nga ngai ap leng jungi wei pi wei ngi ka por ngi lamat ka jing ba ka jong play la ka long ki long pa la ka long ki mi la ka long ki khon samla ngi mat ka jing ba ka jong play but what glad ka jing le ba jong u baro ong ka sam what glad ka de ngi win shu ai ngu yu banong play melong mababa kan mau ka jing le ba ki jong u baro But I ka jing ro you lumba jing por long blay. Melong wa God, you're so good to me. Yang lang nyerwai ni ka sur jong jing duai. Man ai ngu si sha you try. Daga donut bat ka men sim ka jing baro banong try. You're so good to me. Lay me long ba bha si sha duai. Lay me long ba bha kan mau le di shmet kai ke bo try la le lay me long ba bha me long ba bha ya nga play jing mot ye la di ye ka jing le ba jong try lay me long ba bha Lay me long ba bha Lay me long ba bha me long ba bha ya Ngirwa chong nong lay me long ba bha Lay me long ba bha Lay me long ba bha ko try Lay me long ba bha me long ba bha Yeah, God so good, God you're so good God, you're so good. God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. God, you're so good. God, you're so good. Penjam kisah jeruai. God, you're so good. Pet kijing bahagi jong try. God, kita nasinda ke jong pi. Aga jingim ke jong pi. Aga yeng ke sem ke jong pi. Tang kijing bah sudah pi mahat no try. God, you're so good. God.
you're so good. God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. Blame long bạc crown so you sing the bài ti lột như là đi. Blame me long bạc hà. Blame chúng yêu bà bà. Blame cái chính bà trong bạc hà. Dan bala banyak joy ya ketika chính bà cái trong blame chúng. Ba ba me long ba ba ya ga lay me long ba ba lay me long ba ba Siap mentalang baro aga jing duai. Man aingu utrai nam taka jing ba aga jongu. Ngaperkhat ila di habang iyo kum gani ka jing kemen ha perthai ka bang iyo. Yang ni ka jing kemen ka jongi lumba ka jing syakuri ka jongi. Kat no tam kan long ka jing kemen habang iyo ban mani utrai habadeng. Inya lang shublei jing duai man aingu utrai jongi babha inya duai. Ablay bukpa jungi bahab nang iwan hajan jong metrai. Lingba jong ni ka por kani ka klip man jong kani ka jan miet ablay bi. Man ai ngu e ya me atrai nam tang ni ka jingba tam ka jong metrai ka jingem ka jongi. Bara try ngi sngomu e yang ka jingba ka jong ka mamala siu spa ingi ka dor ba ka snam ka jong metrai. Bat bangila ban long kumni ka bangilong try ni ka jingla ka jongi. Ni na ka gerdan ka jongi. Ni na ka spa ka pau ka jingdon ka jongi. Ni ka jing i ka jong metrai ka bangilang la ban em. Ban ya ban yeng ban mani ka gerteng ka ban em ban ban bor ka jong. Try ka jingba ka jong me ka shlay ka jingem ka jongi. Bara try ngi long kumni ka bangilong ka dei ka jingba ka jong me. Hikaya try ya ngai ngi wei wei wei. Banginang man pen kra ya me na ka donut baro. Ban pa ka jing i ka jong me ka jing siapa. Krang ba try ya ka ta ka jing ya sa ka jong me nam ta jingem jongi. Ngila ban sei so na ka ban ta ka gerteng ka jong me. Na ka ban ta ka burop ka jong me try. Oh na ka ban ta ka hima ka jong me abdi. Try ya rap try ka ka bono ni. Di kon di jong me. Hikay yang ibigin nang ban aingo. Hikay yang ibigin nang ban ngaro. Om tanga gini isngi at kita. Rem gini sei so haki ayong baro abdi. Nang baga nakapor ka mga ban watso. Naga jingim ka jonga, naga jingim ka jongi try. O men shem try. O mangi say so kerhai, naga man taga kerteng ka jong me. O ngi say so kerhai, nam taga hima ka jong me try. O ban men yo ban ong yangi, ba me usyakri, ubalami not atray kerta. Ya rap alevi makodor yangi, ngi em maka pertai, hagwa useng ukerho, uwat yangi try tang kunaban ngot no, ban penjot ya ka jingim ka jongi. Try isngomo ba me wan krang ban wat yang me wat yang i wei pi wei ba la try ni ka jing wat ka jong me o ka ban kaman yang i
nama ngila jano nama ngila jangai nama try ndai mala ai pat yangi yang kena jing penem kena mensim kaba kamen try a blai bi ba kodo rang ne don chibon ki mensim ki ba kodo try o ki bala mat ye ka jing tur khu ka jong me ki bala mat ye ka jing le phla ka jong me ban nga ngai skam try haba ki don na ka ying ka jong me pela iki ya bli i bagi nang man ai ngo ya me ya ka jing le phla ka jong me ya ka jingem ka jong ki ya bli i try dang don chibon na bli i ki kam ki ba mala le atai ka na ka jingem ka jong i le kerpang try nam ta ki kon samla jong ka balang ka jaga bli i penlong ya ki try o ki atyar ki ba rat ba kiban raya ka lama ka gospel ka jong me kiban say so ka hai hanga jingem ka jong ki compare lagi don hanga jaka puli ka jong ki compare lagi don ki jaka tray ki jong ki try watcha bagani ka med kan chulet kum to try kram do yo man ya ka jing pen thamai ka jong me kram do yo man bat pen scam ya ka jing kermen me try ya rab abli bi bakodor ya ki kon samla ki long pa ki long kbe abli ka sngi ka bala shai ngin sedang ban let chala ki jong ki kam ki jongi ba try hang no ngi don pelong yang ngi try ki atyar ki jong me ki ban seiso na ka banta ka buram ka jong me abli krang ba ka perthai kan i kan tep try bangi long shisha ki kon ki jong me abli try ai mu ai ka por ka bakodor ka ba ai apdeng jongi try ya ka bangi yo ban mani me light load klam ka no ka jing penwen ngai try ngi tip biang maga tien ka jame ka ong bagan sapoi ka por bagan don ka jing kerdu how kpu try ngai kan don ka jing kerdu ha ka yo snow ka tien ka jome try what sha abli katakan jalong ka jingem ka jingi ya rap try kat ba medang ai ka por ha ka jingem ka jongi banginung sim sting ya ka abli ngin be sha persha kadak ban be sha thong ya ka bala khot ya nga ba yangi I wei pe wei bli bi ko dor ya ram abli bi ko dor yangi habangi don ku ne ka ying ka jong ma ngi tep try ba me don na preng jongi na ba jo ka por me yang asenda jongi ban me ang no try ban nang ai penchat bor ka jingem ka jongi ban nang le bha shu shu ka jingem ka jongi ban ngin la abli bi ban pen sngo bha ka mon ka jong ma try don shibon ki men sem ki ko dor ki ban preng ka jing sha te sha khom pelat try ka jan mit da ka jing bha ka jong me ki ban preng ka jing pang ka jing shitom pen kya try ka jan mit da ka jing le bha ka jong me try namar ka jing bha ka jong me kam ju kut abli bi dalile kam tam ya kita ki ba khot kerpat ya ka kerteng ka jong me ba try lim ba jore ka por ngin sami nang ka balang ka kan ban ngi ngat scam try bo men sem jong ka jing betmai bor un kershan ya ka balang ban ki khot jong ka baro bakin yo ka bor ka jome try ban ya chaprang ban banang yai seiso nagam ta ka buram ka jome try ayu no khmat jome abli bi ba ko dor mi I me tep try ngi kya ka donut ka jonga mi ka donut ka jongi we pi we ba try me angnut ya ka donut ka jongi ban pai shame ya rap try ngi bingila ban ai ka donut shame knang ba ben yo ban pen bha ya ka try knang ba kan long atrai kan ran ka ban ting shan ban ka ban sei so nam ta ka buram ka jong me ngau try ki jing dwai ki baret ushakri Lay me long ba bha Lay me long ba bha Lay me long ba bha me long ba bha me long ba bha lay me long ba bha long ba bha try lay me long ba bha ajin bha jo me try lay me long ba bha me long ba bha
you're so good. God, you're so good. God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. Say, sin, God, you're so good. God, you're so good. You're so good, God. God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. Blame me long bà bà suy xin. Blame me long bà bà. Blame me long bà bà. Blame me long bà bà. Me long bà bà. Oblein kurku, yang jing syakri jungi lembaga ng por, ngai ti biang kapor barang sa, hai chaman, jang aja seng sama. Oblein kurku nam tak boram jo, amen. Dia kini kapor soban ai kuble ya ka disciple group kabla yalam yangi aga praise worship hagi jingrai yaro but jingmani jongi yublailing bagi jingrai but akerman babara hangling layo yishim bentalang tibat hakani kapor dwai boble nang kurku yapi ling bagi sam jingrai jopi but ki yang sam jopi ru hagi shakri jopi yublai di kini kapor pan dengan IT ya kebesar jo kini kejing syakri hai presiden i Mr. Banton Wansat bin yalam bin ai ya ke jing kublai kumjur bin yalam ya kejing seng penkentang bad ya ke jing kerku penwai. Isharman ibi yalam ya kejing seng sa isin pan nakaliang ka senior society nga ay kublay pi baro albakan ni kapor jong jing syakri ka jong ublay welam yala ka jong society nadu pastang jong na ka jing rakhi ka jong ya ka youth week bat ka youth sende ngimat ya ka jing kerku ka jong ublay lengba kani ka tayaw hi baro astayaw nga ay kublay ru i temen masan ki assembly bat ka group ka jong Kebalai lam ya kini kasing festival kalau penhem kita nurut kimen sim kejongi kebalai sebut teman pesan bat ya pi baro kenhun kejong pi tu boleh nang kerku ya pi kum kenhun pila ban syakri boleh lembak sur kejong rai wa pila chung nubet kejaka kebau boleh ukhat ya pi boleh na perun kam ya pi tinak yang kasnior si society kum kadak kejing songu kum kadak kejing soburom ya pi ngugurum idan iwi jing ai barit ibangi nakaliang society ngila penbej ita ilong i momento hagding siya ngila penkhare tangsan li rei siang i fedon rungot to kamele senang penpoi sakawai te kana kapor ngakarpat ifi temen pesan bat iba abelam ba George iba precious belam yang nikah sim festival kujongi ba in pediang nak bos bahag ni jing ai kujongi tikan khot yaki ben karpat di presiden bat general secretary bakin IT kan memento itu men pesan kesimli ba precious
ngilapoi siya bentah nginyo ban kliap no yang nak jingraki ke jongi yang nak youth week bat ka youth sunday ngimla kham dai ngo yu blei welam yangi kum galong no basdang nadu kesengi basdang hadu kene kapor ko menta ngimat di kijing kerhu ke jong blei ha kimen sim ke jongi kham tam ngi ke jing hem jong ki khun samla jong balang kani kalong kajing kentu ke jong akum presiden ni fik samla tu kani kanam long tang kajing stang tang leni kajing kut ngai kanong kajing stang ngai chmat ba phini don kani kamen sim ban hem ban chakri yo trai bonong pedim jeng Jesus Christ kani kapor ba biang e fik samla kapor ka ba keluj pidang yo ngatek teng ha perkat ilade ngakwa e ban chakri yu blai ngai abanga ngapai ci kam gijing trai ke jonga ting ngami alat pat banwan ci jaseng mit balang ngami alat banwan ci jaseng jong balang nomor kam ke jonga kalong cajngai wat ki jaseng samlaru ngapan mat napi bunsin kum presiden ngam kami alat bantan bet pi nomor ke jingte ke jong kam ti kadi kapor ke jong pi ke samla pidang don kapor ke bakloj pimpat don kiwi pe kam ke jing puli jong pi pimpat don lagi jong giying kisem pidang long lai doi kadi kapor desi kaba pila ban sakri lai doi jo blai ba pila pendom bromi u leng ba gijing sakri gijong pi te kana kapor kadi kapor kumlaong mane mangan ai gijing kublai tingam nengkong ngamla pan ai ngu u blai ngai ngu u blai lam na gijong si society welam yangi nadu pastang hadu begini go ban pinkod no ya kani gijing sakri gijongi ngai khublai ru ya barok kinong kren kinong simenta kibla ai ya khubor nak tim bulai nadu kesengi mandi bat hadu kani kesengi menta kem dejer keteng ngai khublai ru kerpang namata kilong kebi kibla kersian yangi kisamla ngidan kam gijing kersian gijong pi ngi i hisya ya kajing kersian ke jong pi yang ini naru pastang ya kilong kemi kilong kepa bon pedeng jong pi belah khamno karta handai ngi kidon kilong kemi bang jupep naru pastang hadu kene kapor komenta keblai sibun pi kilong kemi kilong kepa ke belah kersian yang ini ngai keblai ru ginong syarai jong kabalang ke belah kersian yang ini nadu pastang bat hadu kene kapor komenta ngai keblai ru kilong kemi ke belah ai ka special lembar kene kapor bat ki khot jong komiti balang abang sengap ikajing luar ikajing pi kerendang ikajing pi kisieng kum kihun samla dari namar ba fidang don kamen sim samla fidang don kena kapor ban sko kum kisamla ban amen sim yangi ngatrai de lembak kata abang sengap ikerendang ikajing pi sko shu ban ong kilong kami nei kita khot jong komiti balang kinok sarai rei sko kum kisamla kibidang klain kiba kerja nengi itu ulai yang kurkui pi kilong kemi kilong kepa bat kinong syara kijong balang kulai kini kijing ruai kerpang ngai kublai ru yaki dekhot jong koyal jong ga senior society kiba trestom ngai i kijing trestom jong pi pila trestom man perlu dikapor kabor kaba pinbit biang ikani ka youth week youth sunday bat kam tam ba fia be ban hikai kijing ruai kijong pi ngar so sibun pi kipra samla ba ki hab kubadet tu blend kerkui pi unang ai bor pi pinangla ban ying scam pinangla ban net scam hak jinget ke pi pinangla ban sakri u leng baki por baro ngai khublei ro khane kapor ya ki praise worship team jaga JCS ka SES kibla ai ki jirwa panhem klara sia ya jing sakri ke jongi nadu pastang bat hadu khane kapor komenta ngai khublei ru ya iba abor lembak katim ke jongi kibla le kibla penbiang kene ka saung la ramdan maki ngatrai meta sengiru numlong ban pelong sing festival kule sibun ya pi katim kibale ik nek sound system tu boleh nang kerku ya pi bar khadu ngso ban aingo u boleh lam yang yang bak nak por te khana kapor syap ngin kliap no ya kani ka youth sunday ka jongi ka youth week youth sunday jongi gidan sakawai ka benta bakum ka society gujule kata kalong bangju pelong ge jaseng kentang Batakan lagi jisek bentang juyok ban puli ka pulech kabolong ka jingte kular ka jungi kabolong kum ka jing kasiutia yangi ki prasamla bangi puli ka pulech
ti kan kapor ngan sakarpat itu pesan eli dakar belong ru advisor ijongi ba in pinpuli ka pledge ba hadin bla pinpuli ka pledge in bu jing duai na mataki ek baro ki malayo ban pendep badru bagi si arwai yang ngin si arwai yang i pledge song badru ban pelaj ya kajing kurku penwai ti kum kajing penkut kajongi kan kai youth Sunday ngakarpat yang ikan kapor begini yang lang baro am kejeseng asal i teman masan in chiming rek banta juga jeseng bengentang ngini yang lang baro am kejeseng ngini arwai hak sur jing duai ya kan nembal jing ruai nakot jing ruai kebalai hulai tinggal khot lang ngi nak por ngini yang lang ka jing ruai men pegut no ikan ka youth Sunday wat la ngilakut kani ka jing nak ki ka jongi ribu men sim ulai unialam wan men sim bakhoj ngadon kam ngini khot ya ul ma ki por baro bol rei un kershan ngi un ai bo ringi kum ki kun samla kum ki para bangai kilong kami kapa bangila ban im sisa bangila ban yo kabor ngin sakri u bat ublei un long ding du sandu ujongi lengba ki por jong jing im ga jongi te kana kapor sabi te ben pesan di belong isnia advisor te ben pesan eli dekhar ini ban pinpuli pledge ban kerpat ben pesan ben pinpuli silanya lain nang but mangin nadin ke jongi pat hadin kata in siarwai kasi iplet song bat in sebu jing duai ban pelaj ingi na jing kerku penwai ta kana kapor khot ingi kum gi seng baro bangin yeng ngin rai ka jing wai na ka kharas na khot di rai ka basadin kan nambal jing rai ka balai fulai wan men sim khoj ngadon kam wan men sim khoj ngadawai wan ka bor bat ka burom wan ka jing long khoj jong mehi dengan kapor dengan kapal di ngilang baro kum kerja seng meni yang lang ini ruai kena kejing ruai hak sur jong kejing duai wan men simbak hui ngadon kam wan men simbak hui ngaduai wan hakabor bat kaburam wan haching long khui chong bi wan men sim ba khu chai sim rai ni jin rai wan men sim ba khu ngadon kam wan men simbak hui ngadwai wan hakabor bat kaburam wan haching long hui chong mehi sai si ni rai ni jin rai wan men simbak hui ngadon kam wan men simbak hui ngadwai wan hakabor bat kaburam wan haching long khui chong mehi Teha kani kapor kumala ong dai president inyo banya pule lang ya tu ka CE pledge kabadan ha ka program ha ka benta ka basadien at adien bladep ban pule ya kani inyo banya rawai lang tu ka CE pledge song at adien katang ya sayo ban penwai ka CE pledge ka ong kumni ta ka basania au Jesus Christ ubau trai banyo bor ka baningkong kular ya u bangan persang banle ya kanu ko bong mon yang panle baar kan long karukom kejing im jonga panwa ji slok bat ulai ha kejing duai bat jing puli ya kektien jung u man la kasni ngan kersan ya kakam bat kejing mani jong kepalang ha ka bangadon bat ngan sim ya la ka benta ha ki jaseng bat kiwei pat ki kam jong society kawalai ngan wat banyalam ki kiwei pat shau kris
bangan ai na ka banta ka jing punya ka hima jung u ka sau anya le ban kan ti la ka ri ban punya ka jing long sipara au kris tong ini ruai to ka jing ruai si plet so Kabashadia Ujisu Kris Utrai Gaduai Unyalang Boryang Ngamunai Ngagular ban Presyang Jong Bande Jisunong Pen Ban Ngatu Shong Ne Jim Im Man Lakasi Penlong Jikular Buliktin ublay Badu jar Ngan Gresam Jilmani Balang ublay Shin Yala Bintang Natmu ban syakri Yagi wei pat mensin Ngan walang jutra Dajing im ngan syakri Ngamben nun ban Jaringan yai ken mau aki jing duai ben yar jing long cipara utran Tunya waino Ako bawaino jongani ka jing syakri ka jongi yame au bulai Ni aingu yame namar ki jing snai ki jing kerku ki jing alam ki berstat ki jome Ya ka ba me meladan rengkat lambat ni nadu ka basdang hadu ka ni ka bakut no jongani ka jing syakri ka jongi yame Isnai ko kan rat nang yai kerku yangi menginang la ko kan rat i ban i yame menginang la ban ki syakri ka jome haki por baro jong ka jing em jongi Isnai nang yai kerku yangi kotrai pendap yangi dong men semo khu uchong me bangin la ban em ban yai da ka bor ka jong u kerku yangi kan rat kum ki khun samla bangin nang la ko kan rat i ban pen bana ya ka kerteng ka bakrau ka jong me haki por baro jong ka jing em ka jong i par ka bawai no jong ni jing syakri ka jong i to da ai ba ka jing ai ei ka dap yang dap ka hai ka jong trai ba nong pen em ba i jong i Jesus Christ Kajing ba kajong play bo kupa lama kaja selok kajong mensem koi ai begini kajing kerku kiblang lai away play kin shong kin sarang kat lambat ngi bat kumjo kirungai kibran hangni bat kaleng satlak jong berthai kibaya syakri kibaya pandon buram ka kerteng kajong mentabat syadu kata bom jukuru amen